Ke Sorkar Meghalaya lingba ke Meghalaya Biodiversity Board MBB kelaraki haka arpo artarik ujemang kum kesngi penne ya barok kijing tau baim hasni perthai lani ke World Biodiversity Day. Ban pencluri ke jingdon kam bekerki ban penne ya barok kijing tau baim hasla perthai ke United Nations Organization ke lebu ya kini kesngi ke arpo artarik ujemang kum kesngi bekerpang ban rakhi nak benta kini kijing temu ke bo ukun ben riu hasatalak kesni perthai udon kam bat uya imlang bat barok kijing tau baim kimrat kimreng bat kijing tung jing tep. Palat sans pak ngut kipat ba kilawan bani shimenta ha kajing rakhi ya kini kesngi penne jing tau baim kabelalong ha susotham auditorium ha kabeladon lang u chief secretary ki Samla Puli College ki Khana School bat ki he ki han jang Sorkar jala. U Commissioner and Secretary ke Forest and Environment SME Razi ulalong u Kongsan lasami ki buskit sya ki nongjop ya kajing yakop kintip bat chandur ha kajing rakhi ya kani kesngi. In carrying forward the message of biological diversity on this significant day. Friends, the best things in life. And it contains information what is the BHS is all about, and it also contains an appeal note to the public and to the locals to understand why it is important to preserve and to conserve biodiversity and to identify biodiversity heritage sites. In my daily life to protect the environment. I also commit to continuously motivate my family, friends and others Lepi bara ka keteng jangan kadai yalam panggido ngadai presiden jangan tour guide of Meghalaya but ngadon ka firm lejong ka keteng ka inspired by nature dia agani ka firm ko jangan ikam banga trai ka long banga explore ki jaka kaleng-kaleng bat ma promote iki di jaka badai ha ka ni ka state ka jong dia ngai i bat ngalap mau ke jia liti ke jangan ngai i bat ngalap ba ka jela ka jong ni keladai lupa kata ka jela ka baru spa ka mai mariang bat keladan lupa kata ka potential ka bai dei bat ka tourism bat ha ni ka tourism kalong kumno ka song stang hangi kumno bangin la bangin ring in sumar ya ka nambar kala ban lingba ka ni ka kami ngai i ba kala ban generate sibun kata ka employment ka bai dei bat ka jup ka pamentale ka bangi keruk kam keruk jam deka ka ba kan ka Meghalaya Board of Biodiversity ka le ru kalong ba mangai simet nga appreciate ba ka jingle ka jongka kalong ba kala sibun kita ki awareness program ha bai dei bat nu ba pin ri pin sumar ya ka mai kamariang but es ki berbun ki ba kani ka Meghalaya Board of Biodiversity kalsium kita kilat kita ki benta ki kongsan banle hakum nu bangin la bangin yada lani bangin la bangin tip sapang kata kajing sapang kamariang ya ka song stang hangi we kumnung isim kya ya kani kakam katai